Sashisi na kaliang jong ka Good News TV, ni pdiang sobhai pi BAROH ki bapet yakane ka program, Bonney ai KHUBLEI ya pi BAROH ha ka KYRTENG ka pdiang tam ka jong TRAI jungi JISU KHRIST. Menta ka sing in walam shapi ya ki kubor lingba ka Nonggrwai na imista Pynbhlang Bonney ibana ka balang ting bat ya ka kubor ansam preng jungi na ka ktien ka jong KHUBLEI de Reverend Bidonbok Syiem. Hakini kasi sa jan kabanwan kata kalay pauterik uyayong arhajar arpuar na marba kasitarik ujemang kadai kasi kabangi rakhi kum ka Christian home Sunday. Tikumta hakini kasi sa jan yan walam shapi iya ka program ka kyrpang ka banyade bat ka Christian home. To Blei Un kyrkhu yang i BAROH. Kabaning ko nga Pynbhlang ya ka jingsngongo ka jong KHUBLEI ya ka nigalat ya ka BAROH ulapenyo na ka bynta jonga ha ka banganyo ya ka banshim ya ka bynta ha ka bansam ya ka kubor ka jingiasyllok lingba jong ka ktien ka jong KHUBLEI ban ngai KHUBLEI ya pi BAROH ki bapet ya ka program ka jongi lingba ka Good News TV ngai Blei Un kyrkhu ya pi lingba ka kubor ya ka bangi nginyo sngo ha ka por
Bara shwa ya ka bangin poi syakani ka benta tungin pendam KHUBLEI hak jingduwai. KHUBLEI bok pa jongi ubahabneng ke jingo ke buram ke jingaro BAROH ngi ai shame namar ke jingdon kat ke jome ko kenrat ba it lembat ngi malari malasumar maladam malaker lingba jugi ni por ba kisngi ba leit no BAROH bangilong kumni ko bangilong ngi tip bat ngi ngej ba de ke jingdon kat ke jome ngi ai ngo kyrpang ya me ke ni ke por ba malapenla sa sien pat ya ke good news TV ya ka bakin yo ban pen I ya ka ni ka program ban ya lap ya ka gospel ka jing penem ka jome ban ai ngo ya me ka ni ka lat ka mala pen yo ru na ka benta jonga nga pen gentang ya ka ni ka por ko ken rat ba ye bat pen gentang ru ya lo jong shakri ba ka wei po ka benta bat ka wei po ka kentien ka ban mi no na ka shintur ka jongu ai kan long ka wan na ka cat ka jing isnei ka jome sngo ko TRAI ya ka bango na ba ka KHRIST ka jomu JISU ngidwai amen. Kabenta na kaktiyan ka jong blay, kabangala pensyong Nongkren, ya ka ni ka jingiasyllok, ha ka ni ka por. Kalong ya kabangila ban Syiem na ka kitab Jenesis, kalenong ka balay hukunday, kadakot ka ba arpo, hadu ka ba arpulay. Bat na kaju ka kitab Genesis, kalenong ka ba saupuway, kadakot ka ba katsaw, bat katsan, kikentiyan kiba ong kumniya. Bat ukenrat u Joseph, ula shim u bat ula bo u haka Iingbyndi haka jaka haka balakom ya kinongsa bendi jong Syiem kumta ula don hangta haka Iingbyndi henre u TRAI ula don ringkat baru Joseph bat ula peni ya ka jing isnei u bat ula ai u ka jing manbha hakmat u nong ab Iingbyndi tiu ta u nong ab ka Iingbyndi ula bo haka kti u Joseph ya kinongsa bendi BAROH kat baladon hakata ka Iingbyndi bat yaki ki ru ki balale angta ulalong mauken u balale yakata unong ap bindi shim kmi yaki ki ru ka bauladon hagakti jong u na bau TRAI uladon ringkat bat u de ki yaka bolale u TRAI ulapen manbha yaka bat kumjuru na ka kitab Genesis kalenong ka saupuway kadakot katsaw du katnriw kikentiyan kiba ong kumni uparo na markata ula pakot yo Joseph kiti kile pet ban wanlam yo na kata ka Iingbyndi bat uru ula pi yala di bat ula pli yala ki jankup bat ula wan shuparo bat uparo ula ong hau Joseph ngala po sniw ya ka jing po sniw bat omdan balak ban batay ya ka di ngala bna shapang jomi ba melak ban snap ya ka jing po sniw ya kaman batay ka baru Joseph ulay yatho au paro mga henry Blei Un ay ka jubab syapang ka jingsuk uparo habang puli ya ka testament ka berim kaway ka basyat ba ya nga kaday syapang ki an ki jong Blei ki bau Blei ula ay hala ki jong ki briw habau briw bat ka briw ki lepop u Blei uju penshitom ya ki kat bakum ka an ka jong u Syiem bat kinong sinsyar ki jushna ya ki Iingbyndi ban penshitom ya ki briw ki baju penken ya ki an bat ya ki hukum lani kita ki lawbreakers bat hadu kini gisngi ngirang yo I ba ya ki briw ki ba penken ya ka an laju penshitom ya ki laju set ya ki haki along lani haki Iingbyndi henry habang ipuli ya kaktiyan ka jong Blei Ngiyo iru baki don ki briw ki jong Blei ki bau Blei usha ya ki bakin don haka along bakin don haka Iingbyndi namar baki di ki riw sniw namar baki di ki nongkam sniw namar baki le ya ka nugu ka kam ka basniw ni namar baki penken ya ka nugu ka an henry u Blei usha ya ki bakin yat lingba ya ka along lani ki don ki briw ki bau Blei usha ya ki jing jong ka Iingbyndi namar bau Blei ukwa ban prang ya ka jingim ke jongki kidan ki briw ki bau Blei usha ya ki bakin don ha ke jinge bat bakin mat ya ka jinge jo ka Iingbyndi namar bau Blei ukwa ban prang ya ka jingim jongki bat ringkat bat kini ka jing perkhat tungine pet ya ka jingim ke jong Joseph bat ya ka Iingbyndi ha ka balaset yu kini kita khot ya bangala puli ke kitab Genesis kelong ka arpo ka life kundai ka khot ka arpo do ka arpulai but Genesis kelong ka software ka khot kat saw do kat riu kini kita khot ya bangala puli
Kia thu hangi syapang Joseph, bat syapang ke jing syaset patok ke jong u. Yau Joseph la set ha patok, namar bau Potifar u kenja Egypt, u kuak ban pencitom yu. Namar ha lok ke jong u Potifar. Kala pensyoy yau Joseph, bau niya tialang bat ka, ong gaktian ke jong u Blei, bau Joseph ula kentat mardor. Haga jing sngotu ke jong u sngotu bakalong ke pop. Lesi larau Joseph u kongu ya kalok ke jong Potifar, kalak banong banum dan menu betip wat u Potifar unum lak bantip, namar ka di ke jingkwa ke jong ka. Henry u Joseph u tip bawat lam dan menu betip, u Blei ti u tip. Bat kum tahu Joseph wong haka kitab Jenesis kelong ka balai fu kendai ke dekot ka kendai, uang kum noti ngalak balek ya kani. Ka bamman bat ngan lek pop persya yo Blei. Bada bau umtre ban kongu ya ka, kalalek ban yatu haulok jongka. Bau Joseph umut ban le ya ka basniu ya ka. Badu Potifar namar ke jing bitar ke jong ya Joseph, ulah hukum ban tep ya haka along, haka Iingbyndi. Namar bau kwa ban penshitom ya Joseph. Henry kan longru ka jing shisha, bade u Blei hi u basya ya Joseph ban let sya ka patok. Namaru Blei ukwa ban penkentiu yau Joseph. U Blei u penkre yau Joseph ban long nong yalam, da ka bau pa yau Joseph ban let sya ka along, ban let sya ka Iingbyndi. Ngesngong tenat, habang ngapuli kum no bau Blei usya yau Joseph ban let sya ka along, lani sya ka Iingbyndi. Namar ngesngowru bau Blei unle kumju ya ka jingim ka jonga bat jong pi ngamut panong bamangiru ngin let sya ka along, lani ngiru ngin let sya ka Iingbyndi ko bau Joseph let, henry u Blei usya ya ka jinge bakin wana ka jingim ka jongi, kalong na kabentaban perang yangi, badikai yangi, banginang jam kam sya jrong, ha ka jinge day ka jongi bat u Blei. U Blei ban kentiu yangi, Syaki benta kiba kam sejrong haga jinga day ka jong ibatu usya yang ibangin yat ling ba yaki along haga jingim. Bat day ling ba ka jingyo mat ka jongi yakini ki along haga jingim jongi. Kiba kentiu ya ka jinglong jingim ka bakin jaman siem ka jongi. Bat ling ba jong kini ki dekot. Kidon lightly ki ki mga kwa bangin ye pek haga ni ka janmit. Habang ye pusan ya ka yau Joseph bat ya ka Iingbyndi haga bau Joseph umat. Kidon lightly ki benta ki mga kwa ngini pet lingkot haga ni ka por. Ka benta ka beningkong ka bang yoi limba kini ka dekot ka long. Ngiyoi ya ki jinge jong ka Iingbyndi the problems of this prison. Ki jinge jong ka ni ka Iingbyndi. Ngamtip ka nungut na pleng jong pila yoi ya ka Iingbyndi. Ngai ngu yu Blei ka por ka bangarang don bat ka Orban mission ngi juo ban let ban visit yakinik inmates ki baranang te Shillong district jail. Bat nga snow thu maka Iingbyndi lani ka along kalong ka jaka ka bang ngim snow tenat ban penlut ya ka por. Ngim snow tenat ban penlut ya ki sngi hangta. Namar baka along hi ka day ka jaka jong ki jinge the place of problems. Ka along lani ka Iingbyndi ka day ka jaka jong ki jinge. But ka Iingbyndi hakabala set yo Joseph kanum dia per na ka ay ka bangingi yo hagini kisngi ki jongi ki bamenta. Hagar kot ka ba arpo ka kitab Jenesis kanong ka ba life kundai ka kot ka ba arpo layat hu hangi balabo yo Joseph hamta ka Iingbyndi. He was put into prison. Labo yo hamta ka Iingbyndi. Omshim layat hu yangi. La kita ki beriban kmi ya kata ka patok. La ni kita ki beriban kmi ya kata ka Iingbyndi. La ki penshitom ne em yo Joseph. Umshmi yathu yangi. Henry ngi snow thu bakata ka por. Ka por ka bau Blei usya yo Joseph ban mat. Ya ka patok ha ka jingim jongu. Kari ka por ka baktang tam ha ka jingim ka jongu Joseph. Ngan ong ya piru bakamlong ka besuk yang ngaba dia pi. Habau Blei usya ya kijing tenju bakin wan na ka jingim jong jong pi kamlong ka besuk. Kidan shibun ki briu ki jong Blei ki bau Blei upen wan dur ya ki. Lingba ki jinge ki bagi ki mat ha ka jingim jong ki. Ni puli syapang Job.
Haga kitab ka jong Job kalnong ka beningkong bat kalenong ka baar. Kumno ba ubriw ba janay? Ubriw bam simle ya kanu ka pap. Ubriw ba janay ong gaktian ka jong Blei. Pynbhlang Blei uten jo yo. Haba Blei prang yo. Lingba ki jinge ki babunjat. Ngipuli siya pang Apostol Paul. Haga siti ka ba ar siya ki korin kalenong ka ba kaar kadakot ka ba nyo hadu ka ba sipaw. Kumno ang Paul ba Blei ubo yaw tau siya aga met ka jang u. Kat hadu ba Paul wang nakabenta ka niya nga lakarpa hadu laisin hau Blei ba unweng no yaw tau siya penbanu Blei wang ka jingiasyllok jonga ka dabyang yame. Ngipuli siya pang David. Kumno ba usiem sol usun yaw David klem kanu ka daw. Bat ube ya kaban penyap yaw David ong ka kitab ka beningkong Samuel kalenong ka kitab ka beningkong ka jong Samuel kalenong ka bakat kendai. Ngipuli siya pang Elijah. Haga kitab ka beningkong Syiem kalenong ka bakat nyo hadu kalenong ka bakat kendai. Namar ki jinge ki ya kendo. Haba ke Jezebel ke be ban penyap yau Elijah. Banu Elijah namar ki jinge ki ya kendo uhap ban petri ceki klau jong ulum Horeb. Bat de hangta bau kerpat yau Blei uang TRAI shimno ya ke jingim jonga. Ki para bangait ba iet. Ngirungim day ban sngolingo. Habang imad ya ki jinge ya ki jingele ya ki jingtenjo haga jingem jongi namaram dei tang bangi ki mamat ya ki jinge haga jingem shibon ki briu ki jong Blei ki mat ya ki bakum ki jinge haga jingem jongki habau Blei prang ya ki jingem ga jongki habang ipai biang sya ka jingem ga jong Joseph om shimla ya thu hangi bau Joseph un kli jingkli syapang ke ka bau lamat ka jingem jong u nadu bau dang kena Henry nga don ka jinget walam simila tho aga Bible. Henry nga don ka jinget bau Joseph udan sibun ki jingkeli haga jingmut aga jingperkat jong u. Ula ban keli balay ba ki men ki shun ya u klam daw. Bat balay ba ki isi ya u. Kat hadu ba ki ladeno ya u. Balay ba ki shun ya u hadu kata-kata kat hadu ba kin dino ya u. Ulaban berkat. Kumnuken ngan su imsa hangi hagari Egypt kumumraw. Ulaban berkat. Baliken baun sya pensitom haba simle ya kanugo besniyo. Balay baun mat ya ka Iingbyndi haba simle ya kanugo besniyo. Ngangait pakita ki jing berkat ki wan haga jingmut jing berkat ka jong Joseph. Bada bangi berkat ya ka Iingbyndi ka bau Joseph udan. Kalong ka bams ngola banlong bau Joseph ubriu ba imbet ubriu ba yatbet ubriu ba persang ban kiar na gabasniyo ha ka jingim jong u penban umat ya ka jinge jong ka Iingbyndi syubu benta pi persang ban le ya ka bapha pi persang ban im ya ka ya ha ka hok pi persang ban yat ya ka lenti ka badai penban pikut ha ka jinge kumnu pin sngow bat ka ni kalong ka jingshisha kabaki babon ki mat ki wala pdeng jong ka jingshakri ka jong ki KHUBLEI wala pdeng jong ka jing IT lut ka jong ki ban shakri KHUBLEI penban ki mat ya ki jinge ha ka jinga lenti ka jong ki don na pleng jong ki ba eno wade ka jinge namar ki jinge ki ba ki kendu ki ong kan mentoa iu langa shakri na kam shakri KHUBLEI kan mentoa ayu habakat banganang shakri KHUBLEI kat tanganang mat ya ki jinge ha ka jingem ngimtip hadu katno bau Joseph udan haga ka along Henry ngila ban ong baka jingim ka jong Joseph hi kalalong ka jingim jong ki jingele ba jong ki jinge ngila ban ong baka lalong hi kum balai post nem bau Joseph umat ki jinge haga jingim nadu bau dang kena haba ki himben kila deyu namar hakin ni kapor ka bau Joseph ulat na ka along Ong gaktian ka jong KHUBLEI haga kitab Jenesis kanong ka southway ka kat ka southriu bau Joseph uladap lai post nem ka karta. Ngila manong bara kita ki lai po tuli ki snem.
Kilong gisnem jo kijinge ki bau Joseph umat. Nadu bagi men ki shun yu ki isi yu ki de yu wat la hak kila persangru wat ban penyap yu. Ki par banget ba iet. Bat ki parlok ki ba iet ki ba pet ya ke program. Ngiru ngila ban yat. Bat ngila ban mat ya ki jinge ke jingim. Henry ngidei ban long ki ba yaisha. Hapdeng jo gini ki jinge. Namar ba kita ki jinge ki long ban perang ya ke jingim ke jonga bat jongpi. Ngidon kam ban yaisha apdeng jo kita ki jinge. Namar ba kita ki jinge. Ki long bau blei uprang ya ke jingim jonga jongpi. Hakakot kabala ai kerteng learning of God. Ya kabala talk da ke Amy Carl Mitchell. Hakasla kabasan po jong kani kakot. Laya tu ya ka wei ke jingja. Kabala jakat ba ke Amy Carl Mitchell kadang ya lam ya kita ki kena. Ya kabakin letpet ya wei ubanya. Lani u Goldsmith, lani u Nongshinaksiar. Bat kala ya lam ya kita ki kena, bat kita ki kena kila ya pet ya utau Nongshinaksiar. Kila yo i u kumno bau shim ya kata kesati. Uthang ya ka hakading. Ushim yang ya kata kesati. Usyok ya ka. Nang tau kersyut ya kata kesati. Bat kumta syikumta. Bat ondah apa kita kena kila yo i. Bau le ya kata bon sin. Ushim ya kata kesati. Uthang ya ka hading. Usyok ya ka. Ukersyut ya ka. Iway na kita kena ila keli la ong. Kumno pintip baka tu keksiar kalakut. Bat sakat nu pinang thang ya kata keksiar hakading. Sakat nuru pinang syut ya ka, bat pinang syok ya ka. Oh ong tau banyau tau nong syak snak siar. Until I can see my face in it. Hadu bangana yoi ya ke durkmat ke jonga haka. Kipar banget ba iit. Hapdeng jong ki jinge ke bangi matungin yaisha namar bau blei udang sandur yangi. Bat un kersyut yangi. Hadu unda yoi ya kedur ke jong u hangi. Bat deng nak kata daw habangi mat ya ki jinge, habangi mat ya ki jinge le ke jingem tungin yaisha namar bau blei udang perang ya ke jingem jong ha jong pi. Usandur yang apa dia pi. Hadu bau unda yoi ya kedur kemat ke jong u hake jingim ke jonga bat ke jongpi. Kebenta ke baar ke bangakwa bangine pet lingba ke jingim ke jong Joseph bat ke Iingbyndi ha ke bala set yu. Kalong bangine pet ya ke jingdon ringkat ke jong Blei hangta ha ke Iingbyndi the presence of God in this prison. Kani ka along kalak banlong ke jaka jong ki jinge. Henry ngim deiru pankret bakal longru ke jaka jong ke jing yo mat ke jong Joseph ya ke jing bam ino ke jong Blei. Blei ulaban pa yang apa dia pi ling baki jinge ha ke jingim tamaken mau ba unom pa yang i marwei. Laya tu hangi ha ke kitab Jenesis kalenong ke balai pukundai ke dekat ke ba arpoi snap ko ong ya ki kentin TRAI ula longlem bat Joseph. Joseph ula day ban let siya ka along hakabala set yu. Henry sngotunat bau klem net marway. Blei bala siya yaw Joseph ban let siya kataga jaka ula let ring kat lembat Blei bala siya yaw Joseph ban let siya kataga along ban let siya kataga Iingbyndi ula let ring kat bat Ngirung ilaban mat ya ki jinge ki babun na ka jingem. Ngilaban mat iki jinge ki babon haga jinga lenti haga jingim jong itamaken mau bangim long marwe. Blei udon ringkat lembat ni wada pedeng jong ki jinge jong ke jingim. Barabau blei udon ringkat bat ni ngiyo ya ke jingslur wada bangi deban yat lingba ya ki jinge haga jingim. Haka kitab ke jong Isaya ke long basau fulai ke rekod ke baar. Blei wong ya kini kentien. Haba melek limba ki ngangan long lembat me. Bat limba ki wa kinom telep ya me. Haba melek limba ke ding menom ing lem nege telit ding kenom jilia ya me. Snap ong blei haba melek limba ki ngan long lem bat me. Utau de blei bangi syakri. Utau day Blei ubangingi lap hagani ke jamit. Utau day Blei ubangingi nget. Blei ubakular ban yat ringkat bat ni.
Wat hapdeng jong ki jinge ki babon ki bangi de banyat lingba. Langi de banyat lima ki omuangan long lembat ki. Langi de banyat lima gading nam ing lam ni ki tilit ding nam jlia yangi namaru blei don ringkat bat ni wat num klet ki paralok bayet. Wat num klet ki para banget bayet. Baka kerteng ga jong ublei ubangi syakri udeu Emmanuel ublei lembat ni. Unlong lembat ni wat abangi dei ban yat lima ki jinge ki bakum ki waum ki buan ban telep yangi. Lani wat langi de ban yat lima ki jinge ki bakum ki tilit ding ublei udon ringkat lem bat ni. Kini kapan kan mau yang ayau Noah. Haba kala day kapor yaw Noah baun wan rong siya ka yingling. Nga snutanat abang ngapuli ka kotba pareng. Ublei Syiem go into the ark. Lani kilet rong siya ka yingling kumalatho ka kotba kasi ka jongi. Henry ka kotba pareng ka NIV ko ang yakin kikintian come into the ark. Lani wan rong siya po ka yingling kapapan iba ublei ula dot lupa hakita ka yingling. Haba umesyak ban ushedrak umesyak ban Abednego. Kila di ban syabret keluarding namar bakim tre ban manidem. Ya ka statue jong usim Nebukadnezar. Hagata ka temdura. Barabala bret ya ki hagata keluarding. Ublei wada kata keluarding kabakigidon ublei udon ringkat lembat ki. Kat haduk bakita ki bret ya ki kiong hatungim simla bret laingut. Neumi une ubreu basau. Ong ka kitab ka jong Daniel ka nong ka balay ka rekod arusau bat arusan. Haga gospel ka jong Marcos ka nong ka basau ka rekod ka balay busan na do ka basau puwe. Hang ni ka yathu hangi ya ka to ka jingja haga duriaw haba ka eryong ka bajur ka lawan banbe. Kaling ka magisenran ki kilasyong iko makan sangam. Bat u JISU yo tia hatrai jong kaling. Henry ka masnutanat yung ganing jingjakalong, bau JISU haswa bakin kiyo hakaling, ulaong yung gisenran jongki, hagarkot ka balay busan, Marcos ka nang basaw, hagarkot ka balay busan, uang yangin yalit, siya tayo siya siyang, uang let us go, yangin yalit, kapamut ngarungan lit lembat pi, sumong ki yalit, uang ngarungan lit lembat pi, yangin yalit uang. Kapapin i, bahap deng jong ka jingat linti jongki. Hagata ka eryong u JISU udon ringkat bat ki. Ki para banget bayit, bat ki paralok bayit ki mapet ya ka program. Nga kwa ban pengen mau yang i haga ni ka janmit. Bawa rapdeng jong ki jinge ki bangingi di ban yat lingba. Hapdeng si bon ki eryong ki bangingi di ban yat lingba. Ken mau bau blei udon ringkat lembat ni. Ken mau ko ki para banget bayit. Ken mau ko ki parlok bat ki parlok samla ki bait. Walang ide ban yat ni magi babon ki jinge ublei we don ringkat bangi. Haga kitab Jenesis kalong ka balay pukundai, haga rekod ka basa ka baarfu we ngap ka ong susu ye kini kintin. Henry utrai ula don lembar u Joseph, bat ula pen i ya ka jingisnei hau. Bat ula pen i ya ka jingisnei hau. Kaba penishai badai ublei ubalai bor yo Joseph. Lani udai ublei ubalai hau Joseph ya kabor ban sya ya ki jinge ha ki jingim ki ba umat. Ken mau ba ublei unle kumju bat ka jingim jong ha jong pi. Kumbau la kular yo Apostle Paul. Habau Apostle Paul ula ong yo ublei ba un wengno yo tau sya uba tar ka met ka jong ublei wong ka jing ai jong ha ka dabyang ya me. Kani ka juk ka jing ai ka jong ublei. Kabala Krishan bor yung Joseph baula bansya ya ki jinge. Kani ka juk ka jing ai kabala Krishan bor yung Apostle Paul baula bansya ya ki jinge. Kani ka juk ka jing ai ka jong ublei. Kan Krishan bor yang ngabat ya pi. Bangila ya ka bansya ya ki jinge ki bangingi mat ha ka jingem. Bat bangila ban ya chaprang ha ka jingem warap deng jong ki jinge ki babon. Kabenta kabalai bat kabakadu bat ngan penkut hange. Kabenta kabalai kabangingi yoi. Kadai ki jing kyrkhu jong kani ka Iingbyndi. The blessings of this present.
ki jing kyrkhu jong kane ka Iingbyndi ki jing ki Pynbhlang ya kane ka Iingbyndi lani ki jing ki Pynbhlang ya kane ka along ka ba I kum ba kalong ka ba palapan siya Henry ka jingdon ringkat ka jong blei ka Pynbhlang yagi bangin Nongkren bangin Nong slur warap deng jong ki jing jong ka Iingbyndi bat kan maru ki para banget ba I badai kita ki jing kyrkhu ki jong blei ki bau Blei Un sa ai hangi ki ban Pynbhlang yangi bakata ka along ka bangi hapan siya wala ka long ka jaka jong ki jing pen ban hangi kan long ka jaka ka bangi nang san ha ka jing dei ka jong ibadu Blei kan long ka jaka ka bangi nang yo mat I ki jing kyrkhu ki jong blei kan long ka jaka ka bangi nang san ha ka jing long jing im ka ba Kynthei Syiem ngim dei ban klet ya ka ni ka jing shisha bau Blei udon ya ka plan ha ka jing im ka jonga bat jong pi I wei bi wei kum bau la don ya ka plan ha ka jing im ka jong Joseph u Blei udan ka plan ha ka jing im jonga bat jong pi ka ei ka ba Pynbhlang yo Joseph bau la ban sha ya kita ki jing ka dau ka long bat ka bangangit skemru kadai na marbau Joseph utip bau Blei udan ya ka plan ha ka jing im ka jong u ka plan ka ba na ka benta ka jing im ka jong Joseph sngosi banong badan si bon ki kon samla ha ki ngisgi ki ba kendo ya la ka jong ka jing im ki ong le yu ban im sngo don jing men toy don ki ber khat no wa ya la ka jong ka jing im tang namar ki jing ki ba ki mat ha ka jing im jong ki klet bau Blei udan ka plan na ka benta ka jing im ka jong ki ong ka ktien ka jong Blei ha ka kitab ka jong Jeremiah ka lenong ka ba arbu kundai ka khat ka ba khatwei ong ka ni ka ktien ka jong Blei nga tip ki jing tmu ki ba nga perkhat sapang jong pi ong utrai ki jing mut ka jing suken ti jong ka jing sniu ki ban ai jing kermen ya pi ha ka por ka ba kut jong pi snap ki para banget be snap ki parlok ki be u Blei udan ka jing tmu na ka benta ka jing im jong a jong pi ni wan sha ka ni ka pertei dei ba shu jaring kat ni wan sha ka ni ka pertei na maru Blei udan ka jing tmu ngaken mau ha ka por ka bang nang don bat ka urban mission ki don si bon ki long ki bon ban yam ki ong pastor ni snow city na marba ki khon ki ong yangi balai phi kha yangi sha ka ni ka pertei haba ki kendo ya ki jinge a ka jingim jongki haba ki mat ya ki jingele a ka jingim jongki ki kali ya ki kme ki pa ki ong balai phi kha yangi sha ka ni ka pertei ki snow ba ki wan sha ka ni ka pertei tang na ka mon ja ki kme ki pa jongki ki klet bau Blei udan ka jingtu na ka benta ka jingim jongki kidan si bon ki khon samla ki ni kiski ki ba ki mat ki jinge ka jingem lani haba ki kmi ki pa kim ai ka e ba ki kwa ki ong ya ki kmi ki pa jo ki balai fi kha yangi so ko ki wan sha ka ni ka pertei tang na ka mon ka jo ki kmi ki pa ki klet bau Blei kum bau ong ha ka kitab u Jeremiah ka lenong ka beningkong ka khat ka pesan ngap u Blei wong ki ni ki kentien nadu bampat Pynbhlang ya me ha ka kpo ka mi jong me ngala itu ya me nadu bampat Pynbhlang ya me ha ka kpo ka me jong me ngala itu ya me kum ta bangi wan sha ga pertei kadai na marbau Blei udon ka jing tmu na ka benta ka jing im jong a jong pi nadu bangidang don na ka kpo ka kmi u Blei ula itu yangi bat kum ta bangi wan sha ga pertei kam dei bangi wan tang na ka mon ka jogi kmi ki kpa ni wan sha ga pertei na marbau Blei udan ka plan udan ka jing tmu na ka benta ka jing im ka jonga bat jong pi larafin pai sha ka kitab Jenesis kalunong ka ba life nyo ka khat ka ba san hadu ka ba khatway kaya tu hangi ya kita ka plan ka ba Blei ulat ban pen ilu pa hau Joseph lingba ka jing pos niu haga por ka ba Joseph udang don dang khat nyo snem ka karta u Blei ulat pen pau hau Joseph ya kita ka plan ka ba don na ka benta jong u
Hagapor ka bawang dan katnyo snem ka karta. Hagabaw blay ulapan paho ulim bagajing pos niyo. Bakumno bakita kisong kaba hagabaki kaleot. Baro kilawan banya dem ya kasong kaba ka jong Joseph. Bat kumno bagasngiw benay. Bat kat wait ligi klur kiwan ban dem yaw Joseph. Kata ka ni ka plan ka jong blay. Bau blay hakaway kasngi un sa penlong ya ka jingim ka jong Joseph ka jingim ka bakraw. Bat ngangit scam. Bau Joseph hapdeng ki por jong ki jinge bat ki jingele. Hakapor ka bagi men kila diyo. Kadai ka ni ka jingyo i ya ka ay ka bau blay un sa le haka jingim jong u. Bau hapdeng jong kita ki jinge. Ka bau ya kendo penband ula ban yang scam. Ngangit scam ru bahaba Joseph udan haka yeng ka jong Potifar hapdeng ki jinge ka bau ya kendo ban job ya ki jing pensai jong ka lok ka jong Potifar. Baraba ula day ban syak set ka along ka Iingbyndi kadikan ni ka jok ka jing kular ka jong Blei. Kabala kersan bor yo Joseph baula ban yaine haduk ka bakut wat hapdeng jong ki jinge ki bau di ban yaling ba. Bat kata kesngi kalawan ong gaktian ke jong Blei. Haga kitab Jenesis kalong ka basawfuay karakat ka bakat saw kayo tu yang i balaseno yo Joseph na kata ka Iingbyndi bat laya lam yo usyo paro. Haga kitab Jenesis kalong ka basawfuay karakat katsan na ka balay punriyo kayo tu yang i bau Joseph ula batay ya ka jing pos niyo ka jong siem paro. Barak kitab Genesis kalau nong ka basawfuay karakat ka balay punyo hado ka basawfulay kayo tu yang i bala penlong yo Joseph unong sensyar jong kari Egypt kam hapok kendiat yo siem paro. U Joseph ula deban mat ye ki babon ki jinge aga jingem. Kat bau Blei udang penjanai ya kata ka plan ka jong u na ka benta ka jingem ka jong u Joseph. Henry u Joseph wala pudeng kita ki jinge ula yai ne ado ka bakut. Bat u Blei ula pendan buram yo. Ngasngau tenat abang perkhat ya ke jingim ke jong Joseph. Bau Joseph ula deban yad na kawe ke jinge sya kawe pat. Ula deban mat ya kawe ke jinge halor kawe pat. Men bau Blei udang penjanai ya kata ka plan ke jong u na ka benta ke jingim ke jong Joseph. Ki para manget bait. Ki paralok bait. Ki paralok samla ki bait larau Blei usha yang ngapat ya pi bangin yat lima ki babon ki jinge aga jingim tu tip bangidon haga jing penjanai ke jong Blei ya kita ki jing tu ki jong u ki bau don na ka ka jingim jong a jong pi bat ban tip bangidon na ki kti ki jong Blei bau Blei udang penjanai hanga pada pi ya kata ka mon ke jong u wat langi mat ya ki jinge kalong ke ka basngau tenat bantip ki para banget ba iye walangi deban yat ling ba ki babon ki jinge aga jingem henry katnu kan long ka basngau tenat bawa lap deng jong kita ki jinge larangi tip ba kita ki jinge ke bangingi mat lani habangi don na preng jong kita ki jinge ngi don hakikti ki jong Blei ki bau Blei udang penjanai ya ka plan ke jong u na ka benta ke jingem ka jong abat jong pi hagaban penkut ya kena kubor ngakwa ban kentu ya pi ki para bangai ki parlok ba iet bat kyrpang ya pi ki parlok samla ki ba iet ki bawat langi de ban ya ding ma ki jinge aga jingem nginom knyum nginom ya le persha na mar ngitip bawara pedeng jo ki jinge u Blei don ringkat bat ngi bat tu ai bangin tip ru bau Blei usha ya ki jinge bakin mana ke jingem jong ha jong pi na waru kwa ban perang yangi ban penjana yangi bangin day dur bat ka jing tmu ka jong Blei ngina day dur kat bakum ka plan ka jong Blei na ka benta ka jingim ka jong abat jong pi tu Blei un kyrkhu yangi lang ba ka basha skor ya ka ni ka ktien ka jong u ngakwa ban duai kyrpang ya pi ki bapet ya ka ni ka program ka ni ka jan mir ngam tip ki jinge ki bakum no pi mat ka jingim jong pi Henry kan mau bau Blei udon ringkat bat pi u ya ringkat bat pi habring ki ki jinge ki ba pi pi ben ya ling ba ngine pendam hau Blei hage jingduwai au Blei bok pa jongi ubab neng me bolong utrai jogi mat baru utrai jogi men sim ki jongi
Mi walang ublay, walang unang siuspa, bar unang penim jongi. Ngiwan na ganiga janmit, jong ganiga singiban ay ngok ya mi ablay. Ba me kren hangi lima ganiga ktin ka jong mi. Ban pen gan mau yang ibahap ding jong ki jingye ki babon ki bangingi di ban yat ding ba. Pen ban kilong na mar me kwa ban prang ya ke jingim jong a jongi. Bahkan ya di dur bat ka mon ka bakut ka jong mi. Kan ya di dur bat ka plan ka jing tu ka jong mi. Naga benta ke jingim ke jong habat ke jongi. Bat ngi aingo ria me ko try. Bangi yo ban tip ko ken rat bayit. Bawa rap ding jong ki jinge ke babon ke bangi di ban ya ling ba. Mem don ringkat lembat ngi. Bat mem ju eno yangi. Ya rap ko try bayit yagi pramen sim ke bakodor. Ke ba pet ya gani ke channel ya gani ke program ma gani ke janmid. Kilap ban mat iki babon ki jinge age jingat dan tiga jingim jongki. Kilap ban preng ki jing pang ki jing shitam. Kilap ban preng ki jing pat ki yang ki sem. Kilap ban preng ki jing age jingim jongki shimat age yang ki sem ki jongki. Ngamla ban tip ngamla ban i ko kenrat beyin. Henry mete met tip ban me yo i ki ya shem bat ki age jaka ke baki ki don. Ai bekin mat age jing suk kin mat age jing kemen ke jongme. Bat kin mat ko kenrat me i. Ya ke jing don kat ke jongme kaban yang kersan bor ya ki. Wada pergi jing ki baki ki deban yat ling ba nang ye kyrkhu ya ke Good News TV nang ye kyrkhu ko trabi ye ke jingshakri ke jong ka BAROH bat nang ye kyrkhu ya ke jingiasyllok ya ke gospel ling ba jong ke channel bat ke why not jong ke program tu pelat yang nang ni ringkat bagi jing kyrkhu ke baken saitam ke jong me tu ai ru bagi jingai ye ke jong JISU KHRIST bol try ke jingit ba ke mamayan ke pla ke jong blei buk pa lama ke jingiasyllok ke THIANG ke pencet bor ke jong mensim bakun kini ki lai ke jing kyrkhu na wei blei kini ban shong sa shong ringkat lembat ngi wei pi wei lembat kitu BAROH ke ba snap ya ke kubor ke ke janbien lembat ki riwet ru khot ke ba dem ke ba mani ke ba shakri me ke ri ba ke leng satlak jong ke perthai na do menta ba jir ki arta ba ke ba bam jukut ru amen.